ka Jing pangklam coronavirus kala sapriang haki benta ki region ka purthai ban yada ya kini ki jingpang lami ka jingpentem bakan don ka jingkhang dam ka bashipor haki benta baper kum ki yo ki school ki jaka mane Blei bat ki wei lingba ka ni ka jingkhang dam ki briu ki la yakandu ya ki jing e ki babun hala ki jong ki bakichem haka ni ka khana pinyu i ya ka wei ka jing e ka bala yo ma de ki babun ki briu khamtam haka ri ka jongi Ba. Oi ba. Blei cai. Mulai senang, Ipan. Maru mulai senang. Alai sangsa. Ta feminis ba? Ngon bela. Namar ba gini singlet hadum ta lockdown. Bumyo kali mon senang ngahap wana kejan. Otken ba ni kinong kondong bisu bela hidup isung isem stom sibun namdakan ke lockdown Tang ba. Kini kejing baroh. Misi ni bet ha Blei. imat akan ke pertai ke sepak lapau kim dondor ye Kata gede jing sya. Ngasu tu ba. Namar ngalong ukun suat. Bat ime pa. Kim don syuk. Akan naik pertai. Bat ngah pendap. Bat yalih parah. Bat kaying kesem. ti kumno ba kejungwan belajeng ajong pi kim nong ba Oi ba. Walang ayo. Kan naik pisah. Kamantoy yang ada ngamyo ya kejing im. Bat lada. Ngampoy sing bat lagi parah. toba kermen bau Blei undon kat ingi bangen pusuk pesan sila kijong kiyeng ya no ba
Ba, nga banyan akan ikilimpi. Yang litsuk blender ka bapi. Uju ipiro.